Arngut ki shipara shynrang na kajuh ka longïing na Baraha Pokhari Rural Municipality, ka Kothang District, ka ri Nepal, la ïoh jingtip ba ki la ïap ha ka jingjia bthei bom dynamite ka krem dewïong be-aiñ ha Thangsko, East Jaintia Hills District, ka jylla Meghalaya, kaba la jia ha ka step 5 tarik u Rymphang 2026. Kine ki shipara kiba trei kum ki nongbylla tih dewïong ha katei ka krem la tip kyrteng kum u Purna Bahadur Khapangi Magar, 27 snem ka rta, bad u para ïa u ba la tip kyrteng kum u Surendra Khapangi Magar, 24 snem ka rta, kiba dei na Salghari Bhanjyang ha Ward 1, Baraha Pokhari Rural Municipality. Long ba kine ki arngut ki la ïap hashen ha katei ka krem dewïong. Shuh shuh ki don ruh ki laingut shipara na katei kajuh ka shnong, kata u Nar Bahadur Khapangi Magar, 35 snem ka rta, u Bam Bahadur Khapangi Magar, 45 snem ka rta, bad u Karna Bahadur Khapangi Magar, 40 snem ka rta, kiba la mynsaw jur. Uwei pat u nongbylla, u Lalit Bahadur Magar na Udaipur, u la mynsaw ha katei ka jingbthei, bad na ki hynñiew ngut ki Nepali kiba trei ha katei ka krem, tang u Tarabal Magar na Baraha Pokhari uba la lait khlem jingmynsaw, bad dei ma u hi uba pyntip sha ki bahaïing lyngba ka phone halor katei ka jingbthei. Kine ki hynñiew ngut ki la mih na Nepal ha ka 18 tarik u Nohprah 2025, wan wan bylla sha Meghalaya. Ha kawei pat ka liang, ha ka jingwad ïa kiba dang sahkut ha ka krem, ha ka 6 tarik u Rymphang 2026, la ïoh ban sei sa ïa kawei ka met ïap. Da ka jingïoh sei ïa katei ka met ïap, ka jingdon kiba ïap baroh ka la poi sha ka 19 ngut, hadien ba ha ka 5 tarik u Rymphang 2026 la sei 18 tylli ki met ïap. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.